ngilong uncountable, ngilong unvalued hakmat jong baro ngilong sya ben silang sya ben dan basutnyo ya ka jing trash tom ke jongi. Nadu kasiteng senya jong kalai turik Kuala Lingkod insdang sangi turikam kinong turik ke EMRI 108 na kedau kejing sengap kuman jong ka management bat ke sorkar ya kejing dawa jong kinong turik ban pinki wi ke tulop bat ya ke job security pensyai ka president ka Meglaya EMRI Workers Union ka Microlinas Imli. Good morning and good afternoon ladi ha baro hane kapon introduce ladi hane kapon ngadi president jong kanika Meghalaya EMRI Workers Union di kumba filai ikat nisngi bangi lami eki media di haka khatwai terik hapo press club ngila penmi ngila batai ba ngila ai do kakot daga jing thoru syaka sarkar haka khatlai terik mal haka press media electronics kimne ngila mi haka sisa jan kata kade haka khatwai terik jong benai Disember di ngila batai ba ka jing ka demand jungi kat ni singi kat ni senam ngila le ngila ya fight iklam pat yo ka weiru di kat ni ki jing thona du ki ar hajar khat pra bangila ya ki kat ni singi kat ni senam ru iklam yo kan du ka wei khampat ulong di kumta kan ni singi menta si kwa ban pensyai pat ba la ni kwa ban ya thu public limo namal ba ngila dap ai da ka jing tho syaka sarkar ru klam tat padan bakhot yang i hadu menta nakaliang jungi kum ka memru ngila long ngila that ma namal ba kim kat ne ngi yarap ya ki pat ba kat ne ngila haki covid haki ngi de ki frontliner bat ka sarkar la ni ka management dan besnyo yangi ngilong uncountable ngilong unvalued hakmat jong baro ngilong sya ben silang sya ben dan besnyo ya ka jing trash tom ke jongi wala kata ngila ai de ki jing tho de ki baro ki procedure bengi di banyat kata rum dan basngap yangi di haka khatlai terik ngila ai por ya ka sarkaru ba kinle AA ngila ong artayo mentale la long lai tayo kadika jing ai por jungi ka sarkar lani ya ka management la long lai tayo ngila exit ya ka tu ka por bangi boru dai tamba dan bakhot dan besutnyom dan bakreningi tingas ko an pente ba hatu ka sngi apu khandai terik December kami ka kot napo ka management ka kot kubor haka Shillong Times ka batay syapang kitu baro kitu ngi skwa ban pentip ya phi ba kilong ki bathok ba syukur sudah namar balai haduk menta yang ngi klampat khot banjakaran ban ki ong ya syabat ngi ngimde ban interrupt ya ka service di hakane pong skwa pan penapa ba ngila that ngila up ngila ya syak kat ni ngila perkat ngila sol ngila serve ya ki pat ba ngila ya rap ya ki pat ba kat ni menta ngimla syuk bangin syak di menta si ngawan hang di ban pen bena ba nadu shibet min met khat ar beje kata ka mut light terik midnight dan ka mut sau terik ngila sedang ya ka strike ke jongi ka service jongi kan stop na do shibet menmet te kata ka de ba ka jing pen benar ka jong nakaliang ka jongi bat ngi ongi ki pat baru ya sya bat ngi na ble long gi ba lada ki ka sarkar kam sap ngin le kum no ngi hab le da ka sinjam ka ba ma ble on na do macam snam ngila ai ya ki ngila le shibun teli kini ki agitation jongi ngila wa ki black flag ngila wa ya ki lamayong jongi haki ambulance nang ta pat ngila ya ki rally ngila syong ki sit in demonstration rei dan basngap yangi di menta kasi ngila po siya ka strong agitation jongi syukwan pen benai sya phi baro ba nadu shibit menmet khat arbaje ngen nom shim kesu ka service jongi kan stop na tai ka job security jongi and plus badia ka salary larangin kren ka salary lite kum tu ka si bangila iba hapo Shillong Times bami itu ka khubon ma bagi tho sapang ka salary ba under process since from 2018 bangi sedang menaki hadu mentah kata ka salary bear with us telong nadu arja khat pra in happen super sabat ki kumala permi na lembaga management lembaga jung di pangkar na management na GVK te ka de ka kentin tok sudah kat kum tu kot kubor bami ru ngim sania suyu batnya bat kumun siong na mo ka de agency ngi kitu gindan la ka jong hi ka policy jong ki kumnu ban khro ban kjor ki staff hari larengin ya keren pada te lalong business minded kat kum trikam jong GVK tagrang ngim kwa su itu ya ka business minded jong ki ikwa bi bagani kam hi kalong very sincere ki public kalong very sincere ka service ka ki pajba hi kan yo ka jing mun to na ni service lada kumusyong no kumngi ki work as ngi biang lo nadong sudong kumusyong no ge kum ka salary la ngi yo ka ba biang ta kumut ka service ngi la ban ai ka service ba ba ko ba nadu tu isna marja ka pra hadu menta bangi hadu kan ni klimat ka bangi ki
bangi dang persengit ke ki ngi kelempat yo ki demand se kumbangi tip ki art lagi points mo kumbangi labu ha ko ha sti jong lu bangi la pha lam yai health minister ki tu te tak singi mut ban pana ba balong hadin bangi la isya katu ngi so ba kempoi sai but mentak si hiru kendai hiru ka agitation ka pengin sedang sibut demit kolong ban pekmat ban alam ya ka government ban alam ya ka health department ban alam ya kini concern minister concern department ba kin lai hanor kene amar kat kum diman jungi kolong ba ya ka jiviki hing kwa syo ikwa hi ba ka government kan take over kene service wisely mendai pun syo man sulet lemuru wisely kan take over kene service pada hadin jong tu pada kai ka bangsa kai ka bakan kakam ka saya hikmat kan insa baik kai bidimlah agitation ka begin sedang sibut demit ke midnight tengah lai tarik in between 4 kata sebut RJ ke ngin bu ka kumtahi approximately sitio lada don kam ban extend ngin sa extend ya kata lada don kam ngin sa extend ya talengi pet lada ladam idon kam su mut layak bet ki kam kijam dan ngin sa kalau no ya kata mile ngin sa kalb ya